khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Da ka jingtrei shitom jong ki bor pulit ka Ri Bhoi District ryngkat ka Search and Rescue Team lem bad ka tnat Fire and Emergency Service na Ri Bhoi, u rangbah ïa uba la suba ba u la noh ïap ha jingkieng ka pung Umiam la ïohsei na kane ka pung ha ka 21 tarik u Risaw 2022. Kum ban shu pynkynmaw hangne ba ki bor pulit jong ka Ri Bhoi District ki la lap ha ka 20 tarik u Risaw 2022 ha ka por kumba 4:30 mynstep ïa kawei ka kali kamai kaba don ïa u number ML05Y 7753 ba la ñiah da u Skhem Borlang Kharmawphlang na ka shnong Mawlai Mawtawar. Bad kaei kaba la pynsuba ïa ki bor pulit ba une u rangbah u la noh ïap ha kane ka pung ka long hadien ba la lap ïa kane ka kali harud jingkieng bad ïeh noh ïa u shabi hapoh ka kali. Bad ruh la lap ruh ïa ka jaket bad ïa ka mobile phone jong u. Dei halor kane ka jingsuba ba ki bor pulit ka Ri Bhoi District ki la pyrshang ban wad ïa ka met jong u na kane ka pung naduh hynnin ka sngi. Bad la lap pat ïa ka met jong une u rangbah ha ka por 11:30 mynstep. Hadien ba la pyndep katkum ki kyndon jong ka aiñ, ïa ka met jong une u rangbah la aiti noh sha ki bahaïing hasem na ka bynta ban pyndep ïa ka jingleh niam ba khatduh.